Kublaya pi baro agi bapai ya Good News TV bani priang subhay pi sasisian syakani ka program hakani ka por ngida ka jingkmen be ringkat ban ngi itmen basan EW Karsano iban sa mi ka khubor na ka ktien ka jong blay barashwa banginyo asngo ya ka khubor be itmen basan an ay hapreng ka jongi ngin sngap shaya ka we ka jray bakerpang ban ay de Rocket Star Linkoy ublay ka khui pi Habangawat ya jing suk ha perthei Sharum shaneng ngam shem ka don ha e Langawat shalu Langawat shatem Langawat ya ka shano ngam shem Dei uji su ukun lang rot uble ya ka jing su hanga ula pensle ya ungan ya ro ya ungan shakri hajing im jong alen terkisngi de uji su ukun jong uble kaperteya ngabun sin katerwa ya jing su jing kmen bat ya jing snow ba Henry kini kim ya rap yanga kim la aya jing subashisha de uji su ukun lang brot uble ya ka jing su hanga ya ungan ya ro ya ungan shakri hajing im jong alen terkisni de uji su ukun jong uble Bentang ala shem jing suk bashisha Butra jisu u ai halo linkna Jing suk janai Bom la shem ken rei Langawat ya ka sau dong pertei Dei uji su ukun lang rot uble ya ka jing su hanga ula pensle ya ungan ya ro ya ungan shakri hajing im jong alen terkisngi de uji su ukun jong uble ki nong penyat jong kene ka Good News TV jong ka jingi sing samla KGP sinot sepngi ki parlok ki bedon banta ban penbit penbiang ya kene ki jing ringdur ya kene ki jing kren ha kene ka janmet ka bamanta ki para bengej
ki parlok ki parajor ki bayepet ya gani ka channel ha gani ka janmit ka khubor ka bangadon banwanra hapdeng jongi lang baro ha gani ka por galong ka jing sngo khia lem lani ka jing sngo kit khle lem ka concern ka bangi ong ha gani kisngi ki bamanta ngiem hagini kisngi ki bagata ka jing sngo khialem kata ka jing sngo kit khilem lani ka jing sngo khuslai lem ka jing sngo sn ai lem nagabanta ki we ka concern nagabanta ki we kala nang duna lani la ban ong ba imat kam don su hapdeng ki khon samla ne wat hapdeng ke balasan ke balarang ba ha ke imlang ke salang ke jongi ke bamenta baro ngilai be tang yala ke jong tang ban bit ban biang yala di simet tang ban bit ban biang la ke jong ke ying ke sem habangi pai se kaktin ke jong bleng ha ka kitab Genesis kalenong ke basau kad khot ka bakhandai ka ong kumne ti utrai ula ong haukan sae u abel upara jome u te ulayatho ngamtip ngalong mga ulong sumar yaw para jongamo hagarukom kren jongi mentale se ngilaban bo da kinikigintin oh de mangamo ulong sumar yaw para jonga sisin perkhat kawan hakijingmut kijing perkhat kijongi kumno ukan unod ban penpai ktin kat yaw blei dagini kiktin ngamtip kaktin ngamtip kadai kaktin menti kaktin sam kaktin bomsalia bom kenkor ruem kaktin bom sunyo bom don jing sngo khialem nagabanta uta ubakli sei upara jongme ngamtip de mangamo unong sumar yaw para jonga ong uble yaw kan sei u abel upara jongme barong ukan ngamtip tongin penkat mau gela di ukan baru abel arngut sipara kidegi khon jong adam bat geim ukan ulong unong rep u abel udei unong ri lang brot halaga jong ka jing pen khre kilay pen khre ban ai ke jing ai ngo hakmat jong ublei ukan ulawalam nauso ka khindo ban long ka jing ai ngo yaw trai ong ka ktin ke jong ublei baru abel ru ulawalam na kibalakhan ning kong ka kenhon jong u bat na ki bakham sngai na kiru ong ka ktin ke jong ublei utrai ulakmi hun hau abel bad haga jing ai ngo jong u henry hau kan bad haga jing ai ngo jong u sim lakmi hun tiu kan ulas ngo bitar bad ka khmat jong u kala no liao ong utrai balei melas ngo bitar bat balei bala no liau ka khmat jong me ladam mala le bhate mla mame melong men jong u abel ladam mala le bhate mla mame ko kan u balong men balei ba mela sko bitar balei bala no liau ka khmat jong me balei ba me is ngo si
lada malale bhate menjen dalala mame but onga clean ka jong ublay haga wegisngi kilaya don lang arngut hakalengka lesi kala don kajing ya kren halor kata kajing pediang bar kajing bom pediang kajong ublay ya kajing aingo jongki lesi kala don kajing ya ektin hapdeng jongki si para bat kala dia ba ukan ula penyap no ya lau jong upara habang ipuli hagad khot ka bakhandai sa sisien pat ti utrai ula ong haukan sa ei u abel upara jombe u te ulay to ngamtip ngalong mga ulong sumar yaw para jongamo kapaw say baukan don jing snokit kli yalaw jong upara kapaw say baukan don jing snosen ay kendiat ru nagabantalaw jong upara snow ay wat banra yala kakti persya yalaw jong upara ubalay mi lang nagajo kasingkay jong adam bat kaim nagajo kado nagajo kasnam hakini gisngi gibamanta don haki kep haki jingja gibaper hakeleng gijaka hakari kejongi kibakum kini kijingja hakano makano kalong yeng hakano makano kasnong kathaw kabadan saudong kari jongi imat kani kejing long kejing man hakini gisngi kalaya deitik kumbakren u absol pol hagachiti kaba ar sau Timothy hagalanong kabalay kidkhot kaba ar ser ngan pan kan mau ye kini kikintian balatho daw absol pol hagachiti sau Timothy Henry to tip ye kani bahakis ngi gibakhado kin wan ki por basitom namar ki briu kin long ki ba i tang yelade ki ba i subai ki ba kren sarong ki ba le khrau ki ba kren sni ki bom kongo yela ki kmikik pa ki bom sngongo ki bom kho ki ba khlem i yela ka kinja ki ba khlem mam ki ba kren siar ki bom sudnyo ki barunar ki bom ie jega babha ki nong de lok ki ba hangame ki ba le meng ki ba ie jegi jing sngo bha kham tam ban ya ka ba ie yaw blay ki ba don ga dur ga jing re blay Henry ki ba len yega bol jongka kini gisngi ki jongi menta ki long hakata karukom hakaba ki ba bon ki brew ki im tang ban bit ban biang yaladi kim don jing sngo khuslai kim don jing sngo sun lem kim don jing kit le lem nagabanta jongki weipan haga bible haga ktin ga jong blay ni labro yekini ki jingja kumbalakren hagini kapor ukan baru abel arngut sipara uhmen uisi yelau para ubisni upihun suk not suk mensim salia wadhadu baun da penyap yelau jong para ukon serong auria bat lau jong uhmen jong ukon serong auria khuslai haba upara jong ulaja na yin don jing sngo san kindiat ruem Joseph bat lagi hinmen si pongot ki hinmen ki jong Joseph kilaya bisni kilaya pihun yalau jong upara kat hadu bakila dimrau yu syarhinong way bat bakila thoklu halau jong ukpa
ban ong bau Joseph ula yap daga bau la syak patar hagi merat klau ibarunar. Kini kektian para kathoru om tang yau para nalaga jong ka yeng kasem. Handai kathoru yau para do upara snam upara jaj upara kenja lani upara brio ubangi ya kendu harum haning haga imlang kasalang kabangi syong isa. Ngimdon ka jing sngo kit kli lem na kabanta ki wei. Lem ni ka jing sngo sun ei lem na kabanta ki wei. Henry ublei udon ka jing sngo kit kli lem. Ka jing sngo khuslai lem. Ka jing sngo sun ei lem. Ublei ulong concern na kabanta uta ubalaja no. Ukli yaukan sa ei uparajong me. Banong ukan ngam tip. Banakataga daw hagadukot kapasipo. Ong ublay ka jing ud kasnam uparajong me. Kakaang nagakendo. Ka jing ud kasnam uparajong me. Kakaang nagakendo. Udon uwe unong tokot. Ubagerteng u Dr. Fred M. Barlow. Baru ni uong hakini hakata ka jingtho jong u hakini gisingi ki bamanta uble uwad ye ki kristan ki badon ki khmat ki bayui baga prthei kala nangam hagi thwei jong ke jingbom kermen ki kristan ki badon ki khmat ki bala ban yui baga prthei kala nangam hagi thwei jong ke jingbom kermen bat kita ki kristan ki ba persang ban sngosen eilem ya kita ki balangam haga bakum kata ke jinglong haga dukhot ka ba ar wong uble uwad ya ki kristan ki ba kloy ban kner la ki kti ban yarab ya ki weipat ki ba don kam ya ke jingerab haga dukhot ka ba lai wong uble uwad ya ki kristan ki ba don ka surktin ka ba jem bat ka ba jai ban kren ye ki ktin jong ka jing sisa sapang ka jing penim ei ka jong uble ki ba don ka surktin ka ba jem ka ba jai ban kren ye ki ktin jong ka jing penim ei ka jong uble bat haga dukhot ka ba saw wong uble uwad ya ki kristan ki badon ka do nod ka bakhoi balapan khlan daga bor jong ka jing duai ban penlong ye ki we bagen wad ya ga khman ka jong utrai uni unong tho ukren ye ki niging tin ka balong ka jing khot ya nga bat yangi bangin don ka ta ka mensim ka bat sngo khialem na ka banta ki we ling ba gani ka khubor ka bangilawalam hagani ka por ay ba mangiru kum ki khon kristan ngin don gata ka mensim ka jing sngo kit kli naga banta ki we ka mensim ka jing long concern naga banta ki we om bangin ong kum ba ong ukan hato de mangase unong sumario parajonga uta usin Francis jong ka asisi ubala im hagisnem shihajar shispa prapuwe hado shihajar arspa arpo hunriu edi hadin baula ino yaga jinglong riu perthei bat baula aiti lut yeladi ban sakri yauble bat ban sumar ban pej ban khmi naga banta ki baduk ki barangli ki bapang ki basidom uni Saint Francis jong ka asisi uduai yaga nega jingduai ka bakrau try to penlong yanga uatiar ka jingsuk habadon ka jing yesun ya isi ai bangan bet yau sembai jong ka jing i habadon ka jing mong yaman sao ai bangan long ubala
banwan ra ya ka jing yamam habadon ki jing sngo atatin ngan la ban sanjur ya ka nongrim jong ka jinget hapdeng ka jingdum ngan long u jing shai habadon ka jing sngo si ngan long uta obala banwan ra ya ka jing kemen ayu ngila ban le kum ki Kristan hakini gisngi dagi pau bat gis pangut ki don saudong jongi ki breu ki beduk ki batngan ki bapang ki basitom ki bamla ban kot bor ban sumar ya kata ka jingpang ka jing sitom ngila don kam ban don ka jing skokya ka jing skokit le lem na ka banta jongki bat hang no habang iyo lat din long kita ki bala ban ya rab ye ki wei don saudong ki snong ki thau ki jogi ki breu ki ba mat ye ki jing sngosi ki breu ki ba mat ye ki jing khuslai ki jing do jing kermen ban na kita ki dau ki ba pher ba ki man ke langam ha ki jing di ba pen bo ai ki baharu kom bat ki ong ban pen klet ya kita ki jing khuslai ki ban ya ka jing im henry ki la ngop pen ban ha ki ahor jong ka jing bom kermen wat na ki yeng ki sem ki jongiru ki marjan ki marpa ki jongi ki don ki bakum kita hatu ngin ong kum ba ong ukan ngam tip hatu ngin ong kumbo ong ukan de mangase oban sumar oban kmi yeki u Jisu uong haga gospel umat hios kelenong kaba arbusan kidikot laibusan hado saupo nga latngan tipila ai hanga ban bam ngalas liang tipila ai di yanga ngala long nong wei te bila khot lem yanga baling khoj te phila pen kop jan yanga ngala pang te phila wan sumar yanga ngala long haga bindi te phila wan hanga kita ki bahok kila ong ko try meno ngila le kumta yeme badong Jisu haba phila le yaka hawe ubarit tham na ki para jonga phila le ken hanga haba phila le hawe na ki barit tham ki para jonga phila le ken hanga kajing khot golong yanga bad yangi ki parlok ki parajor ki bapet ki basngam yekani ka khubor bangiru ngin don kata ka mensim ka jing snokit klelem kata ka mensim ka jing long concern aga bantagi we banyo banyaram ya kita ki badan kam ya ka jing yaram ubleun isne ban kirkhu ya ka ni ka khubor ka barit ka balawan ra ha ka ni ka janbet naga banda ka borom ka jong ublei amen tongin yedwai ko blei ko kpa jong yu bahabning utrai ki met utrai ki mensim ki jongi ukan ran jong kani ka jing im briu ka bangi im hagani ka perthai nyai ngo ye me ba meri pen im ngi kumni hado kani ka khlip mat ka ba manta nyai ngo ye me ko try ba medang play yang ye ka lat bangin yo ban sakri light load ye me klem kino ki jing pen thot ki jing pen wet ling ba ki jing ye seng bat ki program ki ba pher ki bangi yo hakini gisngi ki ba manta nyai ngo ye me ko try ba me thau ye ngi ka ni ka lat ling ba ka ni ka TV channel bangin yo ban pen priang ye ga gospel ke jong me hapdeng gitu ki bakwa ban kmi ban sngap ban sa skor kerkhu atrai bi ye ga ni ka khubor ka balawan ra ha ga ni ka jan mi kerkhuru ye ngi baro ke ba yo benta ban sngap ban sa skor ye ka bagandon khendiat ka ban man soi na ka ban sa ka jing im ba kan jaman sim jongi kum gi bangen long kita ki breu
Kibadon kajing sngow san elem nagabanta ki waypan. Kajing sngow kit kli lem nagabanta ki waypan. Kajim siem banya rap lem yagito kibadon kam kajing rap. Kerhu atrai yagini ko khubor. Kerhu yangi kibaya yo banta lingba kani ka program. Bad kerhu lang ya baro. Kibalay yo banta ban pej ban sngam yagini ko khubor. Baganda long atrai kajing kerhu ya kajing imba kenjaman siem. To sngow, to pediang ya kabango kabakot kerpat batu mam ki pop jongi. Nabagkateng utrai jongi Jesu Christ ngingo ngidami pani kini baro. Mentabat halagarta. Amen.